Ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kat kumki receipt bala Saimadan da ka Khasi Students Union KSU South Khasi Hills District ka shim news patingka kum ka jingsiu na ka benta ka way pa ka labor clearance certificate ya away pa away unong bala barjilla banyo ban bala shis pa nyup kundai sngi ha ki jaka bahap ha ka council ki bala siu ha ka khat pratarik unailar 8,000 ha ka receipt lakdo bahap pan aya ka show office knang banyo ya ka non-tribal employee clearance certificate hapo khat sansngi na do bala pediang ya ka bat kat kum kini ki clearance certificate lakdo bakin kut pat hadu ka shitarik unno pra 8,000 ya kini ki kot kilalap da ka seng ha ka jingkhnra barjilla ha kini ki sngi bala dep bat kum ka jingdawa penshai ka seng ha ka jingelam uba Reebok Star Dingdo president kalawan ya keren bat uba Shembor lang Renja chief executive member ka KHADC ha ka nop hai sngi ka atusan tarik unailar 8,000 Habakran cikila pathai kubor nakaliang usamla Reebok Star ulaong banalor kajing ay pathar ya ka label license kaseng ha kajing kenra kalalapru ya kajing don jongki barjela kibadon ya ka slip na ka council kabakisiu news patingka bat hababu jingkeli CEM ulaong ba dan jingtip AA halor kani bat unhab banyakren bat ki officer Nolor kata uba Reebok ulaong ru ban nakaseng kalabu jingkerpat baka council kan penlong ya ka jingkenra haringkat bat kaseng knang ban la ban pendu ya ki barjela ki bawan menteri bi an ha ka te ka time Gijing submit mentak sengi haki daw kilong ka banengkong ka bangilaya keren kalong bi haki jing issue pathar ya ki labor license baki trading license haka te ka time jungi te ka banengkong habi ade bi labor license ngilaya keren nomor ba haki ni kita yo ki berang syudep kiba ngilaya ya ban khandra ya ki labor license kunju trading license niyo ishai ba kidon ki slip ki bashu ai kata kamut ka ba ki seu nyo spa dengka ba ditai slip i valid no tang hapo kat sansi ikut no tang po kat sansi tinggal sim jingkli ya CM ba ka e gani kidon ki bale ya gani le si pidon jingtip ne em ko mukli jong ka council habe ade gani ka slip den ri ong bangin ya kren ba em jong ka trip ba em ubdai pej ya kata ka ba ki inspector jong ka license te ha ju kapor ni ong ilada kamdon kanu no gijing tip ne don kinu trai ki bishule hi ya kata ngas ngau ba kai ka badi pinle na komenta jong kini ka bapan butna me ki isi ka jong pi bat ngimpat ju i kot kata ngila khanra ru ban yo i ita slip iban balit no tang hapo khatsan sngi bat kador ka dei news pa ka te halor kata ru ngila ban bor ya kani ka bangi keli kadon kam ne em ban yo ya kata ka non employee clearance habiade ban ka district council kumbalong mentahang TPUE baki hotel ki homestay ki babun kilami ha bara kaju kapor ni i bar gibreu ki bawan na gawai pakari ki shuong bai ba ngila don ni kata ka certificate habe de ki diploma ba fer kum ki IHM habe de ki chef kum ta terter ki room service ne ki chef ba ya kita rung ikwa ba kindai ki pradok prasnam lajong nomor ki don ki ba pas class 6 ru ndre ki pen i tang ya ka certificate working of experience na ka jakala ne ka hotel ka homestay ka baki trai menshua te halor kata ngina kali ang kaseng impriang le si ngakli ya kata don le em kum kata kanon employee clearance na po ka council ban ay gitaru ngim kren etang ki labor re habangi ong ki employee ru ka kata hi nomor ki employee kala de ki monthly wages kum ong kitin way ki blayo jing sing banai te ya kata ru ong council bakan pe bahan ang ni syakmat baraga ju ka por ngila ya kren ru habi de bat ki yo syathi ki bla syuseng klem da yo jing bit na ka council na du gitu ki por bla de ngila wan kren ndeng syemyo anu no jubah te habi de mentar ngilabu biang ke memorandum ya kata ke jingdawa ban khang kredep no iki yo hang thi habi de semolong semajai kunta terter sesila habi de batki yo ki basupeni jubor da kini ki dekhar bara ka ko por ngila ya keren ru ya ke jing pengkela kerteng no iki jaka sathi ki badai haka ketin nongwei ya kata ru nagal yang iem yung saya pej la dolong ko bala ni khot ke meeting batki klik no secar perangkat iseng balang ban ngila ya banjur ru habi de bat ke ban khanra hawe ka ban khanra ngila ong ba na makani ka sngi ka banwan ru ngindang lekbiang ngempala pendep namar ka jaka kala he tingi kwa pat ngila banjur hina ka council ba la dalong ka bala kan pelaj por ban ya khanra bat ka seng KSU baraga jo ka por ngila ong bala da pi pelaj por ngini khanra tang bat ka seng KSU ngim don kam ya ka official letter ten rei tang da ka phone call ru kala biang khnang ba onum don batip menu baraga jo ka por ngi ong la da pi kwa ba ita ki wei ki seng ru kam lele ngim don jingkhang ndre ngim bisni kita ki seng ru ban khanra ndre ki jingthmu jungi kalong ba ngim kwa apat bala da don benta ba ki wi ki seng kan lik no ke information ye ke jingthmu ko ba ka jungi
Tede na kata-kadang ngi sutu bangi scam mi gonong rim ngi kwa bala dalong kabala na ka council kin lek bitang bar KSU hakawai par kasni ko baki lui po. Tena kaleng ICM ila shim mi gani ka jingkit kle bar ila kular ba ngin saya pentip hakanu kasni bangin ya lek kanra. Bar kumju ngila submit ru kumbalong hangti na mar ngila batai ba hangti kidon kiri raj ba kiri genti. Te habia dei baki ilaka kamu kibun hi kiri genti ka baki long try khendau di ki pradok prasnam jungi. Te hang tu pat ngiyo i baki pradok prasnam jungi ki ai wa ya ka khendau syaki barjela. Banrep banriang ni banri jingri. Ten rai don pat ki try khendau ki bala syakni selon ki barjela de ki besna ya ka ing ba ki lek de ki kes. Te hakata kanong rim ngi ong ba pidei ban pan kum bangilapan ki sordan ri kim patio ini kimpa na mangipan ni kerteng jong ki try jaka ki try khendau. Kenang balai bangila ban buddin ya ki hakanu krukom ki aiwai namar ba hadu menta kim don ki buddin ya ketika kamsti ki teng ki don ki balawan nadu mensua bat don ru ki berang suwan ru kim don betip tena kale yang jungi ngila karpat ya council bakan le ya gani ban sim khia namar kumbolong hang thi ki dei kiri kenti jong ki breuhi ki dikhar ki basa adu menta ki dang dei ki basa wai kum ki tenan ki bangila ban ong hakajaka jong ki riusimet kasih jong tenre ba kren pat ba hima sora kajaka hi ka dei pej ya ki jing pej jong sim sora berkunjuru ke jing lengo bakibun pat kibriu ki dekhar hangti ki yokot yosla tene ei gane ke jing yokot yosla tingila pha chai CM ba inle ke baron kam habi dewi ki kine ki klik nok senchar baro bakin simkhia bat ban pani ke sos jong kini ki dekhar ki basa hangti baraga juga por ngila ongru kala ni ban long ladang ya no de ka court of year habi dewi kini ki dekhar ki buan ban buhai sino hangti kata kamut kat kum ka an hi kata ka Meghalaya Transfer Regulation Act 1971 kata kamut ba below 1971 ala tiki dekhar ki badai ki la mansa ringin check pat ki basuan hadin ki batam nang ta ka kumala ban ong above nang ta tingila ban penmi no na thei khendau ki apa jongi namar hadu menta ki 4 judon basim khia ya ketika tan jongi namar ka ei ki jingja ya ka bala dep ki dekhot jongi ki jaw snam hang thi kalong namar ba ki thi ki dekhar hi khambun sin kimdei ki nong India bala dadai ki nong India teng la dadon ki jinge ki dangla ban pet ki wei kiri ki ba ikime ki pa ki wan ngani ki show kisa tenri kumbolong hang thi khambun sin ki di ki kharbang lai ki bisuan rung tu te dei na kata kanong rim kinut ben pen ibor ya kaseng ki SU atau ka poru namar ki sutu bakim don jaka shawai par banle te kat kum ka RTI jong kaseng ru na du araja kan rew kan nyong ipan ki electoral roll ya ke epic jong ki brew ngilap bun sin ba ki dekhar hang thi ki dang apply epic onda kilakot ya karta ka bahnru posnem te halor kata ngilap bu jing keli ba shanu baro skata kat kum ka anjong ke India kat prasnem kilala ban epic ya halo nang ta Andrew Foxnem ngipanya ka cancellation epic kamut lada udai unong India lada udai na ka Bihar na ginu ki state udai bandon ya ka cancellation epic haba ule epic thamai state ko than shila bat majai molong bunta terte nreina kali yang jongki kimdon ya cancellation epic kani kala penti kana ba ki dei ki bosuan poi thap ki bon suwan shongri akadeka ri ga ba jongi namar ba Andrew Foxnem kidang le epic kibon ki bangila dawa bad ha ka juga por nga sngo ba nang ni syakmat na kalian jungi kaseng ru indang kre ban khanra susu abi dei le kam ni persyang ni pradok prasnam ru bakini okam haki jingtai ki babon namar hang thi ni lap ru bakibun ki bre ki balale ya benami namar ba teng ki shule ban ong ba ukhasi jungi ban syong manager nang ktin nrei ni lap pat de ki we ki society ki batrai ru wala ki nong shet na du manager ki don dikasi nrei ki nong bam ki hap be hi ban ba tenrei ni itu ba hang thi gala penrung kam khambun hi lada ngimpek baha nang ni syakmat ni sutu bakatan sora ka dei ga thain ka basha kata bar habe dei ba trading license pat kum chu ya thu hang ni ngila maham banang ni syakmat phim dei ban renew shu na kalian ka council jongpi namar ba nimkwa baha ka thain nong kondong ban renew ya ka license namar hasor ya ka trading license namar hasor pi hang ni labun ki bayo trading license ki dekhar te mental ada issue trading license session nong kondong te si ai mangi ki nong kondong ni le isyong dukan kata ka digi jingkelina kalian kaseng baraga juga pola da yo udakhar ya ki dukan hapo nong kondong ni na kalian ki khasiru ngimla ban kot bor kat kum ke jingdon jong u ban bu i ke dukan ke bahe kata kala dai lupa ka ban khnyot ya ki khasi jong baraga juga por ni la ya keren ya ka hokos license ni keli la ka don ni em yong bangin dang pej ngindang khmi bania ya kata ka an namar kum balong menta ki dekhar ki badon trading license po chlong ki wan de ki kali ban le home delivery steaman ka yeng war ki mar khutiam mutia ru ki de tekane ke jing jongi namar ngi khang ba ki yo trading license mona trading license habo ong ka mention bai tang ya specific place apo yodo kam sya ya ki ban le hokos sya ki nong gendong tina kalian jongi ka seng ya ki tar ngi khang jur namar bale si ngi khang ngi perkhat ya kalawai ka banwan yo ba kita ki bawan hokos hadin le si kin ai bai home delivery man ka ying kita ki basong dukan hanong kondong jungi kan don ke jing sya kata ka bajur namar ki yo ya ka dor batat
ngila ya keren bat i CM te habe dai berkata ka jing issue ya ka labor license te lese ka don kata ka labor license te ki don hi ki ba ai ki helparu nringi ong ba nang ni sakmat ki helparu ki ban aisyu nomor ba kat kum ka an hi ka labor license ka dai bitang ki skill labor kemudian ka kam ka bau khasi umla te ha ka ju ka por pat ka jing lengo jongi ngila keli itu islip bangio bi valid tanga po khat sang kador ka dai nyos pa uai te kumba be ngi mani la palat e ki spa san phongut na po sora te kumut lada spa san phau to ko slip nyom spa maroi kan san sila kot te ka e gane ni ibu jingkeli ha ICM in juba te gane ni la de ong mene ba idon jingtip ne em ba ki bale e gane ka kamru nomor kata ka slip na tharai na gale jungiru impat jui ka diga sin menungkong ba haga ju ko por ngisno ban mahamjur bala dadon kino hinu ki papen khen ya ka e jing thmu jong pi ku mukli CM beri pek ya council berokawai pide ben pensitom ni pile kan ngono nanti kata ka syong ha ka isi ka batmai ka jongpi ini la kali ya ka council nomor ba kombalong mentang la kali ya ka to ka jingi tungku jong ka labor license ru bar ka to ka mai khalaya identification regulation safety and security migrant worker act araja arho nomor ngila ong banang ni sakmat ngin pek be ka labor license ni shani aki nomor ya ka to ka an ka banga batai mentang ngin pek syu nomor ba ngila le ya ka website jong kiru nomor kidon kam tang epic adhar kila yo bar ka ju ka por sa ka dor san phau dengka te ha ka dor san phau dengka manu ki kloi ban issue ban wan ki dekar sini bar kum ju rung i khanra bangi mentang i bikin don tang kum sibit kila print out kila mi te ka to ka an ngas ngo ka sting palat jong state government te ha bi adai pat bar kane ka mai khalaya land transfer Meghalaya Transfer Regulation Act kabapi ong mapi 1972 ya kata banle Court of Year nomor ba ka District Council ru kadon la ka ikhtiar nomor ba ka ha ba ko ka 6 schedule area kino ki jaka ki ba ha ba ko ka 6 schedule area ka District Council hi kala ban penteri kami ki an ki busna dak state nomor kanu ka an ki busna dak state government manga mapiru ngila ban pendon kami ka an nomor ka state government ka snaya ka an re ban interpret ya kata ka syong mangi kumju ki klik nok senchar ni kita ki seng bahalang ki ban ya pek perman ya kani ka an ka bladon te kumboloh mentangin community council ru kamle community klik nok senchar ru kimle langi community ya government ru kanumle lalu te habi dai kata na kalian cungi ngila sim jikli ya IM habi kiyo nang no ya takaslep manu be issue ya kiru te na kalian cungi yo ngamdon jingtip ya habi keren ba IM ubade in charge ya kani ka labor barki labor inspector ru aga juga por menu ba ayaki te kata te la da kilap te ka syong ha ka isi ka batmai kum nu bikin le se ngin batai le mangi ka kamram jongki la da kile kanu no ka kam klem datip ukle du jong ka council te la de ben so thu i kata ki kari jong ka council kawan me ka council ka tho bi ka sehil autonomous district council in sapa kopi shopi kidon bangi te halau kini kirisit ni kampat keren ni sino ni wan ai no kong hi sha i CM ba in itu yo don menu ki busule tu lane bale landet ya CM dengan ni office ya kan ni lap bangi yo matosin kadai jengkat no fitul issue nang thena po right teng issue haka khat pratarik banai bapra ara jarapsa tingila banjur ru mantangi ong ba kinu ki an ba piwan hang ni le si piwan ban penkela ba pinum pechu la da kita ki an barim ki dei ki babakla pide ban penduk pendam no mendai ban suong ba kile si kile kita ki barim kamut la da kita ki barim kino syariat insu no lang ngani ko batmai na kalian jungi ka sengim po nijit ya pi kum ko jing penkela la da kidon ki an ki bedeko pide ban penkela na ni sekmat nai but na me ko beladep kan sa ko beladep ban ngi community ban ngi shane askem hi ki isi batmai ban le berukam baki an nang ni sekmat kin mi ki an ki baperking bat kum juru ki benlong ki an ki bamentoi produk prasna community tangani ka bukser bakani ka de ki isi batmai bat kum juru na kalian ngi pai ba ngila de kersan jur nomor ngi kwa ya ka jingkela ho ngila de kren be CM ngim kren syu ya ka kam ko barim nomor ka barim hangni ka labon ka memorandum bat ka basateng ban ngi community bakani ka isi la de ka kwa hi ban penkela na mantagari be jai bereu kinle ka badon kam habi de ka thika thanjongi baraga ju ka por ngin community ba kani ka council kani trailang bat ni khamtam i pradok prasnam UPI bat kumjuru pradok prasnam kini trailang ne gumanta kapateng gaban sawan titang ini kintin haga juga poru ngila ong bakin ai trading license ya untuk dekar ubangai la de be nang thina po nit ubayo ban syong kantin hang the kata gamut ubu tang kopi hulom kopi gunta terte di notebook te ya urung ngila de penmi hari ni kita yo beladap baraga juga poru ong bakiyo tang license ki bete agreement na po nang te kanit kapor bagadang dei headquarter po nongrim tehnrei mentapat nagalaya jungi yung hasora kani kambiang baraga juga por ngila de ban pemi lu dekar ban ngila baham ya ke council ba kambit syu ban issue ya tadi ding license nang ni sekmat Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.